Ka office jongka Deputy Commissioner Riboi District ka khot ka wer ya borok ki paitba ka them Riboi District ki balakan jo syaka khat pras nem karta shaneng makin lek ban shimata ka ban thep ya la ki vote ki bakodor ka jongki na ka banta banjit ya kita ki nom ikmat ki basempang bat ki bakimon ha ka khat we tarik mentau benai ha ki polling station boper per baki ham ka DC ka petipru bakandon ka jingsam ki kusnam sekitu ki nok thep vote ki bawan nengkong ha ka ban thep ya la ki vote ki polling station boper per kandon ru ka kusnam ya ki samla kan thei ba chenrang ki badang yo ban thep ya ki vote jongki ha ka sin ka baningkong bat kumjuru ya ki longkmi longkpa ki balarang batam kandon ru ka jingyarap langba ki volunteer ki bala pengkre banyarap nak banta kitu ki breu ki badon ni jingduna kalian ki khotmet badru kandon ka jingyarap ka bakarpang nak banta kitu ki bomdon jingtip jingnang ha ka banik thep ya la ki vote ki nok thep vote ki don kaman ra ya ka epic card kum ka jing penitu ya lade ha ka tegasngi lada kim don ya ka epic card ki paiba ki la banra da ki pan card ne ka aadhar card da job card bat kino ki card ki ba penitu ya ki le ya boro ki tam sham ni job kari Riboi District na de kongko ba deputy collector jangan nika district bana kentu ya boro ki ban le kabur haban nika district bakin yami bertai haban nika sni bakin le ki polling station ki jong ki halala ki jaka khatwe terik mentau benai bat ka organ nong na do nyo beje do saw beje janmen nilai issue ki voter slip na menta jong pi we elector but ni kemen ba pinera ka voter slip ka jompi but ka we ka identity card kala abang nom ka epic card ka ba most important document mo ha ka election lan da pim dan kata pila ban pan card dan pila ban ka bank document jompi dan ka job card ka jompi lan ka aadhar card ka jompi la da pidan kumjuru ni dan ki medal santali bangila abu lupa man lagi polling station ka bangin ay kitu ki bawan ningkong ka polling station ki batep buat ningkong but ka utak away bade la ka way bade kalongba ya kitu ki bawan tep buat ningkong kata ka bumat khatras nam kerta kan thai bat sendang iwe medal temala long lai tali ba saat tali bade kinu hirang ba ki bawan ha ka tu ka kenta ka baningkong kan thai bat sendang in ay mar iwe medal kum ka jing sak kan ma te ishime ne ka la hange ban ye kan tu ye baro ba kin so ha ban yami ban be jit la ki jongki no bot ki jongki ki no yalam ki jongki ba long kan ke exercise ka jongi ka bajok te na kam ta gitu ki badan ka jing thuna ka department ye ki lu labu ki volunteers ki ban yalam ye ki shaki jaga thebot ban assess ki bakin point so ha ko jaga thebot but ini temen ru ki balarang ba ki badan kanu hono jing stop department ye ki lu lapan biang ye ki dari volunteers bikila ban point so ha ka polling station dengan ai play boro bakin semua bahag ni baik ba bahkan long ni ka exercise ka job bat panilan je yo long mik man ni ko biang ba boro ye ko leshi